Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kireo rang ba jong kahima langrin sa sisien ki khot ki wer ki pat ba ye ki shinrang bat kan thai ki longkme longkpa ki bare ki khun ki hajar kahima langrin bakin yami pat ba ha ka khat khandai trek ubnai nailar ar hajar apun rio bandet turbiang shaka khasi hills autonomous district council bandawa na ka district council bat ka EC ban weng no mardor ya unong teis im yong na ka khets im kini kireo rang ba na du uba finest sim yong uba adira lingdo uba adis emyong bat uba before lan nonglang kilapan pang kajing bam snow hun ya kajing sanchar upa em nong teis emyong da kabakno ba ude us em uba le don bor bat uba kamri kinti ya ka khando jong kahima kila ong ru ba kajing mi kahuri hura ha ka nyau tri ubna nailar araja apun rio haplang dilon kabalawan ra ru kajing mensaw ki pulet bari pat ba kadai namar kajingle don board jong usim ha kaba shumla aila dikipat ba bakin kren bat pan jingpen shai ha kabai dei bat ki kam kahima shu kilo ongru baki khon ki hajar kidakwa e ban yo ka jingpen shai na usim ha kabai dei ba ka jingpen trei kam ya ka management board hendrei ha ka tu sngi shumla pen shai ai bat ulapen kut jubor ya ka dorbar bat kani ka jingle jong u kala pen bitar ya upat ba kilo ongru ba kani ka jingle ka jong u ka dei ka bampat jujia kot ha ka history ka hima langrin ha ka ba usim on wanra de ki seng longkme ki pulet bat ki security guard ban khangla de ki pat ba ban let dorbar namun sipun di pendam HBD begitu terdapat banyak klik pernah berperan ada sendiri bahwa kalian jongi di pun kerja nila ai ke jingtho usim HBD bat ke jingpan jingpan sai jongi HBD bat kaneka management board mereka kalian jong usim unsur biang ya kata jingtho ke jongi di pun kerja nangka susu HBD bat kajing IFR jonggu yang ini kun belajar kanile na padam sibon usim boleh kat usim ya kene kakabu na kamta ban IFR persya yang ini kun belajar haka jinggisha mau ude usim kumi ulade masnatu ya lade datane kelti kabumur unang ajing susu na kamta kapatan kebansawan kumta na kalian jonga na penram ya kum kine kijingle ya kum kine kijing sim kabu jongu na kamta ban yalam bakla ya kikun ki hajar jong ka dimalang si bangile sesabar na poisa jaka bangile ladon ki kenthai ki ba ong di volunteer pelakang ti ini ba nang tai yo manrung kenthai ndala poisa po nimla ban rung po ka dara ban wonroba ni siyang ba nomor lakang ti ini boleh tinggal skap ni kren jongsim ni siyang baru di pagba ni siyang sabar oleh susnap din gatam nagaliang musim sa island yang ini pagbaban keren dan dapat keli nre hose semula island datang sila dekren les penwai bersan no ya ka meeting ini pagba ni le isu ni om bakum kanika dorbar kapanyimpat sisyan meno ba ka dorbar kapakam island ya ka jingkeli dan ya jingkren jong di pagba nre les penwai damda don kan penuh jing tha le ne ke jing keren kublai ngala ban ong ye di pada penwai besar kaneka por ka bamta lawan pot sasin sepi gas media ban penpau ya ke jing sio khia ani ban penpau ya kata ke jing penren ya ke jing jia ha ka ke nya pedik tumba si pun mau hang ne ha ka arko artabi jong bonai Julai nila lek yaki yang pe ke sponsil ina kalian tu mesti yang bakai isi ila tha yang ni bangi lek saka dorbar saka nyotri e posi anda nila lek saka te ka dorbar saka nyotri ni lapan ban bakai jingle jong musim kalong ke jing yurat
ya ka hok jungi kum ki kun ki hajar jong ka himalangrin kata kalong ya ka ba wan ra ya kita ki senglong kemi lani kita ki volunteer wan ra ya kita ki kulit ki kapan khang lenti yang ni bagi ya ka ban rum sya ka dorba wan ra penwan ya kita ki security private jong u lani ki nyemlak bantip ya kapan khang lenti yang ni wat ya kapan ni pan jing sai ni keli nang sim day halor kan ikan urim ngapen pau ya kecing pedram ya kecing don bor lani ya kecing euro aja ka hok jom kun hajar ubaron ka hok pan ya kecing pensai ya ka ka bau sim pula ai ya kecing pensai sakoiru ngapen pau ya kecing pedram halor kecing keren laplak jom uwei longdo w sarian ubakam ba ki pajak gawan sakate kadorba ki dei ki balapa ke hangne ngabu ya kecil kili ya ulondo satu udon ni yang kata kecil persisam ba kita ki bawan dorba sakate ke singki dei ki balapa lani ki bala ainong danore danor ya halo kan ikan rim pan ya kecil persai ulondo mau unsur ya pan ai kecil persai kenang bani ki kun ki hajar ke ma ngiru ngin syai lada udon kata kapruf kebabian pan persisa pagi dei ki banapa te halor kan ikan rim nyimpun ban nyimsehun daleleru ban nginum pudiang yakum kate ke punya terbang pada kador baru no punya urisimet ya kador baru si pawai kensan ya halor kata kan rim nah penpau yang hang disajin kan penpena sepi ki kun ki hajar jong ka himalarin bangin yami renti biang hakakat kendali terik jom upna agos al hajar al penriu bangin litur biang syaka office jom ka KSDC bandawa na usiam pakai isi hibrotawai padai panwan no mardor yu usim upayu ruat balik don por ya ka himaka jongi la kata tau ngakot ngawia ya piki kun ke hajar ka hima kenthai senrang long milong pa ki kun soma ini mi renti bangin pai hakapor khatwai beje antai hadis konsil bangin ap hajikin syupi bangin ya darali biang nangto saupis jong kaki SDC tak hadu usiam pakai isi kin khot yang ni empatnya kenduk badai hanta ngin saai ya kanong karai ya nama kata ngakot bangga perpahang ni ya usiam pakai isi berapa way pakai sahaban ap yang ni kata kasni bangin yo pan penpau dawa yang kajong kahok long trai jengi kempikun ki hajar jong ka himalarin nama ngitip sya ni usim udah usim bakam renti ya ka kendau jong ka hima ede kalau katakan rim kembali layan nado usnem arajar pelai hadu mentaru ya yang sekian jal kajong ka rim ni dawa yang kajong kahok wat ya ka bangihat banyak nginyak wat ya ka bangi lei bangsong bendiru nginsong bendi nomor persengan kapatan berkalui jadi kun di jeni jadi nak kata kadau nak kerpat berkat ngawer ya ki kun ki hajar ka hima to ya sya sito ya kan ke jini kun jeni tak kan bangin yo uso jangka jinjep Mensim ke bas ngokya kalor ke ke ba lami nak dorbar ke balalong haga nyau terip pra ars ponreu haga bau pa im nang te lakhot pajba ban penlong ni ke dorbar haga te sngi ti nagaliang jongi ki pajba nong song snong ki bolong ki khon ki hajar jong ka himalang rin ni layalek haga tu ka tarik ke ba pa im nang te lakhot ni da ka mensim ka ba sisur ka ba sidur ban cak skor ya ka jing pensai jong i pa im nang te hal beden kat bat kata ka jing pentrikam jong ya ka management board tin rei andala poi ha tu jaka pause nagaliang jongi kum ki khon ki hajar ngimla ban wat ban rung hapo ka dorbar ka jong ha ka ba la kerkut setap yang ni tang daki pulit ha tu por ha ka ba ngim yolat kum ki khon ki hajar ban bu jingkeli halor ka jing pentrikam jong ya kan ka management board
kabana kaliang jongi kum ki khon ki hajar ni da persyak hadu kata tin re pose ka jingle ka jong u kalong ba ulale donbor bathambor ini kum ki khon ki hajar hakaba ula supen kut jubor ia kata ke dorbar badai halor jong kata ka jingle ka jong u kalami ka jing klumar kaba ngidas ngau si hadu kata ban perkhat ji kata ke jingjia ka belajia ha kata ke nyau tarik kaba ula khot yang ia kata ke dorbar bat kaba kum ki khun ki hajar ngida Trang hadu kata ban yo ban pensyai lani ban sak skor ya kata gajing pensyai ka jong u ya kata gajing pentrekam ya kata ka management board tin rei ha tu kasni siam la pensyai ha ka beden kat bat kani ka jing pentrekam ya kani ka management board tidai halor jong kata nong rim ngida Snowsi hadu kata bat namar bangim yo jingsai ruem ha ka bederin kat bat kani ka jing petrekam ya kani management board hadu menta ni yai persyak jur ya kani ka jingkam jong u ya kani ka khendau jong ka hima bagadei ka nong kenti jong ka yin ka jong u kumba u la pensyai haki media hadin jong katu ka dorbar ti nakaliang jongi kum ki paiba ki bolong ki khon ki hajar jong ka hima ngim hun wat hadu kani kapor ka pemerintah ni de kerpat ru sa sistem ya ka council ba ladas ngos elam na ka benta jongi kum ki khon ki hajar ba phin bishar hok ya kani kam namar ba pipi le snau hi dalam jong skor leng ba ki press ki media ki bau la kren ba kanika khendau kadai kanong kanti jong ka ying ka jong ki bat ka wiru ka banga ngasno phia du kata ha ga deren kat ba ka jingkren jong i paim nang tai ha ki press ki media ha ka ba ila keno yangi ba kani ka jingle jongi kum ki khon ki hajar Aga mengamut ban ong baga jing persyak jongi ya kani ka khendau jong ka hima kadai ka buat jong ki businessman haga jing sha ni dai ki khun khajar bat don manu manuru uba pensyoi uba yalam baklaya ni namar bangi snutu bagani ka khendau nadu kulong kuma bagani ka khendau kadai jong ka hima bat uang ru ha tu ka por ba Yagani kekam layalam daki politician haga jingsya ni imdon politician haga beden kat bat kani kekam bat haduk menta umdon ru manu lani kinu ki politician kiba kensyot lani kiba yalam bakla yangi kum ki khon gajar namar bangi sneu thu biang ba kani khendau kadai khendau jong kahima hot hakitu hagatu ka social media ka bai la pensyai kolong bang ya ka laus im laong ba kadai ka klau jong ka kurs im andre haga jing sya katkum ka report jong di harbat haga ka kapor ni phareng kolong ba kata ka laus im la batai syai ba kadai ka raj ka hima ti andre ma upat uang ba kadai ka tang ka jaj im yong kabadai ka kepo jong imei lani kadai ka kepo jong u bat laya thu ru yang iba ong ba ya kani la ai namar ba kata ka jak imli kala du no la ai pati la ai ti pateng haka mei ke jong u ti namar kata tan na ita ibentaru kum ki pai ba mi sing thu shai menta ba kala kamri kenti ya kani ka khendau jong ka hima ti ngam don sibun ban ong hai beli dekat berkini tinggal kentu ngayower naga benta jong ki khon ki hajar ki balong ki nong jong sinong jong ka himalangrin bangin nom manthat ban yale
ia kene kam bangin yo ia laga jong hok ti kublai sibun kublai sernu ngangam don ban persai ti tang ini i benta i balengkot ke banganga wanra ha pedeng jong pikum ki pajba nong snong ki bolong ki kun ki hajar jong ka himalang ren kublai sibun